khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Alvin K Sawkmie uba dei u kyrtong ka seng NPP ban ïakhun ïa ka election MLA kaban long ha ka 27 tarik mynta u bnai na ka Mawsynram constituency, u la ong ba ka sorkar ba la lam khmat da ka NPP ka la lah ban trei shitom bad pyni da ki kam ban pynroi ïa ka jylla ïa u duk u suk, khamtam da kaba buh ha khmat eh ïa ki nongrep, bad lyngba kane ka la lah ban pynkylla mar rep ïa u synsar bad u sla tyrpad kiba dei ki mar khlaw, kaba dei ka mat kaba la sahteng ha kane ka jylla, kaba kum ki nongrep ki la ud la nam na kawei ka por sha kawei pat. U Bah Alvin u la pynpaw ïa kane haba kren ha ka jingïalang ïalap election kaba la pynlong ha ka miet sngi Thohdieng ha Mawtapïew harum Lawbah, ïa kaba la pynlong da ka NPP Lawbah Area Committee. U Bah Alvin u la kyntu ïa ki nongshong shnong ba shuwa ban jied ïa ki nongmihkhmat ki dei ban da bishar bad puson bha namar ka jingbakla ka lah ban wanrah ïa ka jingbabe ha ki san tylli ki snem. U la ong ruh ba ka mat ba ha khmat kaba u la buh lada u ïoh ïa ka jingjop ka dei ka surok bad ruh ban kyntiew Civil Subdivision ïa ka Mawsynram C&RD Block, kaba dei kawei na ki block ba la rim tam hapoh ka jylla. Hadien ba la wai ka jingïalang, la sakhi ba ki nongkyrshan ka NPP ki la ïeng na ki jaka shong ban shad bad kynhoi hapdeng madan. Ka roi ka par ka bud mynta. Bad kan pynsuk ïa ki paidbah. Namar kumba phi tip hi, ka block ka jong ngi ka dei kawei na ki block kiba rim tam ha kane ka jylla ka jong ngi. Ïa kata ka block la thaw ha ki snem 1964 ne 65, ngam bakla ma nga. Mutdur ma phi. Haduh kine ki sngi 2023 ngi dang neh tang kum ka block. Bad mutdur ma phi. Ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ngi dang ïoh na ka Assam ha u snem 1972. Ka dang rim ka block Mawsynram ban ïa ka jylla Meghalaya ruh. Te mutdur ma phi, nga ong, ngi la long most deserving ban pynkyntiew ïa katei ka C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Hynrei mynta nga ong ïa phi, ym don jingkhang shuh, ym don da kumwei pat ban block ïa ngi. Ka dei tang kawei, kata ka dei ka political will na ka liang jong ka sorkar ba ka dei ban ai noh ïa ngi, namar ngi la long most deserving. Hynrei nga ong ïa phi, ïa kata ngi hap ban trei shitom, nga bad phi. Nga bad phi ngi hap ban ïa pyntrei, ngi hap ban ïa trei shitom. Khnang ba, nga ong ïa phi, ngin pynkohnguh ïa ki khlieh nongsynshar jong kane ka sorkar kaban wan ba ki dei ban ai beit ïa ka Civil Subdivision ïa ka Mawsynram ka jong ngi. Kot. Hynrei nga ong ïa phi, haba phi ong ba ka surok ka dei ka bud lum, phi hap ban pyni da ki kam ruh kumjuh. Ha kane ka sorkar kaba mynta ki la create history hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki la create history namar, nga ong ïa phi, ha kine ki san tylli ki snem ngi la lah ban pyndep palat 3000 kilometer ka surok hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ba kiwei kiwei ki sorkar kim pat lah ban kot tang mar shiteng ïa kata. Hynrei sngew sarong ban ong ïa phi, ha kane ka sorkar mynta ngi la pyni da ki kam ban pynroi lyngba ki surok kiba pher bapher ha kane ka jylla ka jong ngi. Ha kane ka constituency ka jong ngi ka la hiar haduh katta katta, ko paralok ba ïeit, nga ngeit ma nga bad ma phi ngi ïohi ïa kata. Hynrei nga ong ïa phi, lano kata ka jingkylla, lano kata ka roi ka par kan wan ha kane ka constituency ka jong ngi? Na ka por sha ka por ngi shu kren ïa kata ka jingkylla, ngi shu kren ïa kata ka roi ka par ha kane ka constituency ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi, lano kata ka roi ka par kan wan sha kane ka constituency ka jong ngi? Da ki kam ha kaba ïadei bad ki longkmie. Ha ki por kiba mynshuwa ki longkmie kim ju ïoh ka lad ka kabu ban seng kam seng jam. Hynrei sngew sarong ban ong, mynta lyngba ki self help group, lyngba ki village organization ki la pynïarap na bynta ki longkmie ban lah ïa ki ban lah ban kyrshan da lade ïa lade. Haduh u snem 2018 phi lah ban mutdur ha kane ka jylla ka jong ngi baroh kawei ngi don tang kumba 5000 tylli ki self help group. Naduh ba shimti ïa kane ka sorkar, naduh u snem 2018 haduh 2023 mynta ngi la don kumba 45,000 tylli ki self help group hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Pher ki ban kyrshan na bynta ki nongrep, ki program kum ka Focus bad ka Focus Plus. Bad lyngba kane nga tip ba shibun ki nongrep ki la ïoh jingmyntoi lyngba kane ka program kaba ong ka Focus bad ka Focus Plus. Bad mynta ruh nga ong ïa phi, kawei na ki manifesto ha kane ka snem 2023 haduh 2028 da ngi wan phai biang sha ka bor, ka long ba ngin ai jingïarap biang na bynta 8 lak ngut ki nongrep ha kane ka jylla ka jong ngi. Ha kine ki sngi phi ïohi ïa ka jingkyrduh kam kyrduh jam ïa ki khun samla ki jong ngi. Bun na phi phi la dep ïa ka jingpule ka jong phi. Hynrei ka long kaba eh ïa ngi baroh ba ngin khmih lynti ban ïoh kam sorkar. Mynta ki don 100 tylli ki post, ki nongthep ki don 3000 ngut. Shaei kin leit ki 2900 ngut kiba thep ïa kata ka kam? Shaei kin leit kita ki 2900 ngut haba don post tang 100 tylli, ki nongthep 3000 ngut? Namar kata nga ong ïa phi, kum ka party ngi buh ïa ka manifesto, kane kaba ki ong da ka ktien phareng, ki ong ka self entrepreneurship. Ïa kaba na ka liang jong ka sorkar ki thmu ban pynïarap na bynta 5 lak ngut ki khun samla ba kin lah ban seng kam seng jam ha kane ka snem 2023 haduh 2028. To katne sngi ngi hap ban mih la na ïing ban leit ban thep ïa ka vote ka jong ngi ha ki polling station kiba pher bapher. Kin don katto katne ngut ki candidate ki ban ïeng nangne napoh ka Mawsynram constituency ka jong ngi. Hynrei ïa ka vote kaba kordor ka jong ngi ngi lah ban ai tang ïa uwei u candidate. Buddhist, don ki Christian bad kiwei kiwei. Naduh mynshuwa la suit la shor ba la pynlong lyngba ka constitution jong ka ri India ba ngin long shi tylli, unity among diversity. Hynrei ngi ïohi ba kane ka party ha kine ki sngi ka wanrah ïa kiti ki policy lane kiti ki aiñ act jakor kumno ban ïuh raij ïa ka jinglong rit paid ka jong ngi. Kam slem ba kane kaba ngi ïoh ïa kata ka Sixth Schedule lyngba ka KHADC bad ïa kane ruh ngi lah ban shah ktah noh. Kum ki paidbah ngi dei ban husiar bha, ngi dei ban sngewthuh bha ba ngin husiar na kum kine ki party kiba thmu ban wanrah ïa ka jingpharia bad ka jingpang, kiban khñiot beit ïa ngi ki rit paid. La ka long ha ka jingngeit kaba ngi don baroh shi katta, kaba ngi ïoh pateng na i mei i pa, na i mei i pa. Ngin kiar na kane ka party, ngin kiar na une u symbol lotus. Bad kaba phylla nga kwah ban ïathuh ïa phi, ki syntiew baroh khoit ki dei kiba mih ha khyndew, dei ne em? Ki mih ha khyndew. Hynrei tang une u lotus uba khlak bha u mih ha jrong um. Phin peit bha, tang na u symbol ruh ngi lah ban sngewthuh. Bad ka long kumta ba kane ka party BJP mynta ka pyrshang ban wanrah da kiwei da ki aiñ kiba long khlak lyngba ka Uniform Civil Code. Ka jaitbynriew jong ngi, ngin hap ban kynmaw bha, ban hap ban husiar bha ba ïoh kawei ka sngi ngi ong ba ngin nang bit ngin nang biang, ba ngin nang bit ngin nang biang. Hynrei kan poi ka por ba kane ka ri ka jong ngi kan don ha ka jingma. Na ka bynta kane ka term 18 haduh 23, ngi sngewsih ba wat tang kata ka bha kaba dei kum ka MLA scheme kaba dei ban poi hok sha ki duk ki suk, ki rangli ki juki, ki riew kynthei, kam shym la poi hok. Bad ngi sakhi, bad ngi lap ïa kita. Nga kren ma nga ne phi mynjur lang ïa kata? Phi ïohi ne em? La bun tang ki jingkular, shano kita ki jingpynurlong da kita ki kam. Ka la dei ka por mynta. Kum ki paidbah ïa kaba ngi dei ban sngewthuh. Bun sien ngi ong ngi kwah ïa kata ka jingkylla. Hynrei ka jingkylla kan ym lah ban long lymda ngi baroh khoit ngin kylla. Ngin pynkylla ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ba ngin ym ailad ïa kita ki bor kiba mut ban teh ban thum ïa ki jingmut jingpyrkhat laitluid ki jong ngi. Ngin ym ailad ïa kita ki bor ki ban dang kheiñ sting ïa nga ïa phi. Ki ban dang underestimate lane ban ñiewpoh ñiewbeiñ ïa ka jingduk ka jong ngi. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.